Ka khubor ka balapan kendet ia kinong eat football kalapau perthai sepang Lionel Messi. Hatin bala report ya kacing don jong kicing perngam ki bacer kai persya ya u hakapor jong ka FIFA World Cup mentau senam arajara punreu. Lionel Messi udai we ne ki football baponam tam haka perthai padu kapten jong ka Argentina ula pau hai ki security report ki bami pai pa kat kum kini ki report laong ba kacing perngam ka batmu ya kacing em jong u ka benta ka bapan kendit tam jong ka khubor kalong bala report ya kacing kren ka baperngam pan penbethai Messi tasau teliki bom kane ka khubor kala kring ya kacing mot jong ki babun namar ka kerteng jo Messi kalong ka baponam ha ka perthai football ha ka World Cup Messi om tang bau deu kapten jong ka Argentina Henry ulong ru uwe ni kinong lekai ki babun ki million ngot kinong eat football ki sngot tenat ya kacing lekai jong u namar kata habami kano kacing perngam persya ya u kibor pahara kin hapan pej benia kat kum ki report kane kacing perngam kaya day bar kacing lakai jong Argentina bar kicing ja security ki baja haki benta jong ka Worldcom kacing don jong ki security reports kapan iya kacing ka bakrau ka baki bor pahara ki kendo hakapor jong ki calang sport ki bahe ka World Cup kalau miki pajba na pun telikiri ki stadium kidap le kinong pejkai kinong lekai kilej na kawe kejaka syakawe pan kisa aki hotel bar kilej training man la kasngi kumta ka security kamut tang haki benta ki bangi ui ha television syaden jong kecilakai don ki kenhun pulit bar ki security ki bapej ya kejaka ki stadium kilinti lej lintiwan bar ki wi pat kejaka ki bedai bar ka tournament habaka kerteng jo Messi kapau hagi jing perngam kacing kit klik jong kini ki kenhon kanang kia habangi pej yo Messi ngitip bau de we neki kerteng ubakrau tam haka football ulai lekai bun snam haka kerdan ka bakrau ulayo bun ki khusnam bat ulalong unong lekai ubakungsan pha ya ka Argentina kumta haka ne kapor jong ka World Cup kajia da ya u pade ki we pat ki star player kalong ka badon kam Henry kane ka jingja kapan kan mauro yangi ya kawe ka benta ka bakham kongsan ki footballer ki longro ki breu ki bakko mangi wat lada ki long ki star ki baponam ki don kam ya ka jingsingan wat lada ki yo bon million ngot ki fans ka jinglong paunam kamot pakem don kam jiada badwat lada ki don ha ka stadium ka badap lagi pulen ki security ki hapro ban tresitom pan pej ki jingma ki balapan mi na ki benta baper ka World Cup ka de ki jingalang ka bapenteli ki breu ki fans na kiri baper ki wan ban kersan ya ki kenhon jongki ki pajba ki ruai ki lekmen bat ki pej ya ki jingakai namar kata ka jing perngam yo no nong lekai kalong ka persya ya ka mesem jong ka sport om tang yo Messi u Cristiano Ronaldo ula pau haka report ka kerteng ka bakham kring jumot kalong yo Cristiano Ronaldo kat kum ki report ki bor pahara klayo ek jingtip syapang ki bru ki persang manwan ya ka jakasa jong Cristiano Ronaldo kene ka pen i ba ka jinglong paunam jong ki star football kawan ra ro ya jingkit klik ka bakrau na ka benta ki security teams haba we ne kinong lekai uba paunam haka perthai udon haka we pat kanong ba ka jingdon joki fans bat ki media kanang krau ki hotel bat ki jaka training ki hapan don ka jiada ka bajur namar kinong lekai ki don kam panyo e ka jing song than pat pen kre ek chilakai klem ka jing shooting ka we pat ka benta ka bala kring ya ka jing mut ka ya dei bat ki referee hadin ka chilakai ki referee ki jusha bisar social media namar ki rai ki baki ki shim hakane ka Worldcom kat kum ki report ki don ki referee ki belayo iki message ki baperngam hadin ki chilakai kajing kalong ba kajing bitar jo ki fans kala panangjur hadin karai ka bakta ya krisol jong ka chilakai Henry referee hapan syem karai hapo madan pada kapor ke balingkot pha wat lada karai ka bakla ka juba pe kata ka depan long ling ba kilat sport om de kijing perngam